Hakanigi ukirish Bakhuid tongin duwai nagabinda bandilin nongrang parang hapadang gijing shitam. Duwai nagabinda tisbina walang parang hapadang gijing shitam. Pau Jisu pinkoid yaki bapa. Spotlight. Kohiman ko para tonginang duwai na duka donut halor kijing dumo jungi baro bau Jisu ubakinia nagabenda jungi ba itia kijingim nagabenda jungi unshimdi pura ekijingim jungi baro kawai bat kumjuru ekijing dumo jungi da kijing rebele ni kot kar party of Jisu benson sharingi ki inga sem jungi kijing dumo jungi baro ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Amen. Kajinga jango try jango Jesus Christ, but kajingir jango blay. Lembart kajinga silok jango men same Bakhuid. Kindon renkad but pi barra. Renka but hero. Kajimpule mintakasngi kakot kaveringi vei pei vei. Bandup kin kordor ya kajingim. Kabau blay ula ai hangi. Namarngi barong idon hakabor sin shar jang kahima ublay. Parngi de ben le ikikam kibayade bad ka jinglong janga hima ublay. Lese haki inga sem jongi haka jingim shime jongi ngim patla ban im yaga jingim ka Bakhuid. Lese ngilale bungi pop daga tin ka tilit daga jingle jingkam. Tongin karpadi of Jisu ban pin kuid ingi na baro kita gi pop pa pintingit ingi pintingit yakiway. Jisu beit map yangi dagas namba kardor ka jame pin kuid yangi nga palam how blabber don por baro pada happy ko himen ko para banganale pop shibun daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle phalat janga daka jingle phalat janga daka jingle phalat bakrao janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid Kabayaiza akati soti yaki angel bat kiri kuit badiepi ko himen ko para banduwai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon por baro nisne yangi badendala mapigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Cristo ma go Cristo ra go nung penim jongi penim yangi Triken rat go blay isne yangi Triken rat go blay isne yangi Cristo ma go Cristo ra go nung penim 中一杯饮养一。
to ngenia duwai nakabindaki jing do mo sheme changi bakabor jisu nam pau hangi hakinga sem changi ni duwai ru nakabindaka Bible convention how banai banwan haka kandai tari babaro ki bansawa inchimenda kinya mari ka jingeru jisu Koblay badan por baro by im junam to penroy yaga jinget ka jinkermen but ka jingir jungi but to pelong yangi ben eat yakaba me hukum kanamba nginlong ki babit ben yo yakaba me kular da utrai jungi Jesus Christ kurn jame uba im but sensha renkat bad me ha ka jingelong ka we jung men sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kacing pulih nak kesti jauh Paulus Bakhuid ke Kristan Efesus kelenong kepasan ket khot bar pawai ter dolai pulai ko para tugin ya pendam bu ramar keliang namar kacing tiang bu rom yau kris pigi kan thei to pendam bu rom hala ki tengah lakum ha utrai naba utengah ulong ukle jong ka tengah kumba ukres ulong ukle jong ka balang kamet jong u bat ma uhi ulong unong pen im jong ka Kumba ka balang kala pendem burom yala di hau kris kumta ki kentero to kin pendem burom hala ki tengah haki ai baro korang ba tu I jala ki tengah kumba ukris ula I jaka balang badula IT la di na ka benta jungka ba undu pen kentang ya ka ba enda ula pen khoj ya ka na ka jingsat da ka jingsat ka lembat ka ktin undu la ban shim ya ka balang hala di hi ha ka burom Kaba cleansing tobria ne jisti la ne ka ai kaba kum kini Kanang ba kan duplong kaba khoj pat kaba klem dak kum taro kirang ba kin I jala ki tengah kum ba ki I jala ki met jaru ba I jala ka tengah u I jala dehi namar om jodon mano u ba isi ala ka do henrai upsa padu sumar ya ka kum ba ukris ule ya ka balang namar ngilong kit khot jong ka met jong u na ka ne ka daw Ubri un eno yala ukpa bat kami unyas no hala ka tengah bat ki ar ngut kin yalong ka wei ka do kane ka long ka ching maya ka bakrau ngamut ba ka theu ya ukuris bat ka balang lajar kata do uwei pa uwei un I jala ka tengah kumbau I jala dihi bat ka tengah pat do kan ting burom yala utengah kaktin chong trai Semo yau blay. Sam sepak putra number sepak sakula. Long umbril, accepting you try, utabaya yaki. Accepting you try, utabaya jakit lenti jong
nghi jauh Wat ngin wat syong badu Haleluya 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 Utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat hiru kajimpuli naka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame putrai Ujisu la ong kahima uble kalong kum bat kae ngan pinyasrim yaka kalong kum usimbo jongo simbai sinapa ya uba ubriu ulashim bat ula bet hak per jongo te ujingtum ulasan badula kalalong uding bat kisim kaswin kila ia taus kum hakitanat jongo bat ula ong biang bat ka ngan penyesrim ia kahima uble kalong kum utiat ia uba kakendei kalashim bat kala betep hapo lai parha upureu hadu ba undasib lut baro ka gospel jong utrai Kajing roh yame kukris ko himen ko para baid ha utrai Jesus Christ Ujisu ukran hangi mindakasngi halor ka jinglong janga hima uble kahima uble kadon hapadeng jongi kahima uble kadon hapo jongi bad ngimla ban yoi henre ngila ban sautu yakarukam tre janga hima uble katba pidang ngap ienga kahima uble katre hapo jompi vai pai vai kat kema uble kadang seizo hapo jompi ban ngap ban puson ban le ikikam ngidon kam ya ka bor janga hima uble bor janga hima uble kabamud bor jangu jisu bor jangu uble bor janga jinga kalam ka jinga jangu uble ngimla ban le ye haka jingim jongi bad ka hima uble ka stang haka rukam barit kadon ka jingstang barit man le ke jingstang janga hima uble haka jingim jongi kumbau jisu ong syapang u sembai sinapa badu tiat ubatrekam ha pureu sembai sinapa ulong baritam omdon kibriu kibala ban kin kordor hadu kata halor ki sembai sinapa henre haba ulastam ban he un kalalong uding bahe kumba ong jisu kumjuru utiat katiat omdon bore ye katkum ke jimpe jongi beriu henre haba ngi kle badu pureu kastang ban kalalong kabamayan ha kata ka jimpen don kam ban shatpo ko himmen ko para ha ka ju ka dor u Paulus Bakhuid ong hangi malla ki ingasen malla ki kimiki pa malla ki shikurim kideben slotu kane ka jingtre kam jonga hima uble ujisu ulatrekam hakabalang man ka kelepman haba ong ujisu utrekam hakabalang ne ujisu ulong uklidu jonga balang mod ujisu ulong klidu jong ivei pa ivei ngimla banyo i kataga jingtre ngila banyo i hakikam hakaju ka duru Paulus Bakhuid ong ka jingstang barit lese ka jingid barit ka jingsnolem barit ka ketin badon buram ka ba utenga ne katenga ki yakren para maki ne kinu ki jingle isne hapadeng jonki bad ki kun ki ki jonki kalong ka ba yasrim bad ka jinglong jonga hima uble de naga daga daw u Paulus Bakhuid ong utenga
ne katenga ki habenang ban ya burom markelia. Kumba ujisu ula penkuit ya kabalang daka bat kaktin ngiru ngidon kamban penkuit ya ka jinglong jong ka hima ubale kabadon hapo jongi iway pa iway. Haba kimi ki pa ki peit ek ikon ki deben yo ya ka jingstang barit jong ka hima ubale hakikun. Haba utenga upeit ya katenga udeben yo ya ka jingstang barit jangga hima ubale ha katenga. Haba katenga ka peit ya utenga kadeben yo ya ka jingstang barit jangga hima ubale ha u. Banangda da ka tin bat ka bat ka tin kalong ka da ka shin jangga jinget. Ka jinget kabadon mangi kastang ban seizo but kastang ban yar but kastang ban kataya kiway. Haba ki kun ki peit ki kimi ki paru ki deben yo ya ka jinglong jangga hima ubale hapo jangi. Kaya ka jinglong jangga hima ubale kalong ka jinglong jangu Chris. Ka jinglong jangga hima ubale ka yesrim but ka jinglong jangu Chris. Kaya ka bau Jisu lele. Habangi puson ya person jongu Jisu ngideben sautu ya kane. Naga daw ha kane ka ha kene ke Sngi uppa Bakhuid po Francis ula pinmi kawe ka jingto kabakerpang dilexit nos uble uidiang kane kalongka jinglong jonga hima uble uidiangi u Jisu idiangi barabor minda haba ngilong ki kun jong kane ke hima ubale ki jingstang barit baro kalong kumne balle ke jingstang kastang daga jingid ki kun ki burom iki kimi ki pa na marba ki idye ki burom yeki ki kimi ki pa ki burom iki kun na mar kadon kane ke jingid na mar ula idyangi na mar ka tangi don jingim ula idyangi ngidon yeki baro na dong shadong nagabinda ki inga sem jongi Kelem ka jingidu ble. Kelem ka ne ka bor jung Jisu bat trekam ha po jangi. Ngimla ban bat shi kelip matru ha ka jingim jangi. Kane ka jing sautu kanyarap yangi balong ki bat trei borba ha kane ka hima ubale. Kata ka mut man pa iway mangi ki badon ha ki inga sem ngi tre ben penyar ikane ka hima ubale. Ki kun ki don hala ki jangi kameram. Kimi ki pa ki don hala ki jangi kameram baro mangi da kita ki kam barit baria ngi kalelang na marba ngi don ga jingidu Chris ka kata ki ying ka pau ayu ki ma ubale ki kon ki burom ki kimi ki pa ki burom ki ya kershan ki sta kata ga jingid kan stang ban par shabar ka stang ban pin briang ha ki marjan marpa but suki pasuki kane ka hima ubale kan stang ban yar saudong jongi Bad ka jinglong jang ka hima ubale ka bangistang haki inga sem da ka bas ngotu da ka ba pensyang nongrim halaru Jisu kum tiat kum simbai sinapa ka stamban he kata ka jimpen he kalong ka jinglong rikoy ngi iway pa iway ngin kalalong rikoy bad kaya ka bang yoi kane ka jingit kam kam shu haki inga sem jongi nagabinda ki daw barit baria ngi pinpra iki inga sem ngi pinjaburom kane ka jinglong uble hapo jangi ngi pindu kane ka jinglong uble hapo jangi lese kalaban mi na upa ne ka kami na kikon bat kastamban pin klang ding kat kum ka jingkwa janga pertai badai na kata ka daw ko himmen ko para buna pdeng jongi ngim sngo hon ban imlang baduta ubru ngi sngo bonsi Kinte ki ong ngam skautan na ban imbadu ne uburiu. Usin rang wong ngam skautan na ban imbad kane ka kinte. Ki kun kin ong ngim isu ye ki kimi ki pa namar tangi indrung kin ram suda. Ngim yo kano ka dak shinjong ka hima ubale hakinga sem jongi. Ngim yo kano ka dak shinjong Jisu hakinga sem jongi. Ngim tangi kamuksoi. Tangi kam bamen ngim don jing sukshu ngim don jing ishu ngim don jing sei soshu bat ki kam baro ki bangile kilong ki kam pojai kane kade ka jinglong kabang yoi bun sin haki inga sem jongi nagata ka daw ko himmen ko para ngidi ben sautu ningkong habang don jinge eye lese don ke jinge per jingmud
hapadeng shikurim pideben sautu kine baro kilongi dakishon shinjonka jingyale ban penhe pensan yaka hima uble hapo jompi but hapadeng kane ki dakishin kabapi pau lese hapadeng ke jingya pe jingmod ne ke jing so si babun jai lese ke jimpang jing shitam lese ke jingto kine baro ki penkre yapi ben penyar yaka hima uble henre hakamat kum kini ki jinge lada pistam ban do jingkermen lada pistam ban buno jinga ya jisu kaya ka ban sajia ha ki kamaram ka bau jisu labu hapo jompi klam sei soshu bad kata ka jinglong uble kampaushu napi upa napi kami napi ki kon bad ngi kalalong ki kon balajat but jisu kot uvering ivei pa ivei ban treshitam ban sei habar ya ka ne ka jinglong da ka jings ngawrit mensiam ngin stang biang ladang impat la ban stang hadu menda ngin leipai biang shak ata ka mensiam ba kongu mensiam ba pendrit nangta ngila ban te biang ya ka hima uble nadu ka rembe injongi jisun karku kardo ingi gidwai na ka binda ka ne ka jingai jisu ba id hakane ka lepmat ngi it ka jingim jongi vei pa ivei ke jingduna jongi jingtolot jongi menang shimte pura yangi men pen sei so yangi men yalam linti yangi bakan mi ya ka hima uble na malla ki ingasem badngi barongin suk men siem ngin kemen bad ngin don ke jingit hapadeng jongi karku kardo ya baro kini ki kon ke bashimenda ha kene ki yukrish Bakhuid ki bas ngap ya kene ke jingi kai bakal long ka basaizo man ka kelip ma ka jingim jonki enya ro ya utrai Jesus Christ Amen. tangin playa ka jingit ka jongi nganget how lay patron bor baro nang tao ka beneng ba ka kendo but how Jesus Christ kun ba marwe chung utrai chungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar pnayo la ya pla tepya la hiasha ki bayam ha ka Sngi ka balai na mi pan ki bayam ula kiu shabenen ushang shakamon blay upa badon bor baro nang tao unwan pag ben bishari ki bayim pa ki bayam nganged ho men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya silo ki rikoi ha ka jim mahap iki po ha ka jim mi pat ka do ha ka jingim bam jikut amen Vai spot in your phone. to ya duai ko himen ko para baga jinkinia janga ba jumpi khallang ka priang khon ha ublai upa ba don bor baro To try pediang jing kinyana kiti jongpi nak benta ka jing ro ka pura magar teng jo ka jing mento yang i bar ka palang ko ko jo ba koi to pai ki kmat jamme ngi kar phat ko trai sha ki jing tarwa bangi vanra ha ka buroms em jame ba ya kata ka ba la pindep da ka jing shakri jongi yan pelong khamdam e ne ka binda ka burom jame da ukris utrai jongim Amen.
utrai undon reng khad bat phim Ein Grad bat Piru. token tiu yala ki donut Ikan tuyo ki shao. tongina ingu ya utrai ublei chungim Gashong hok bat kadei. dashisha kalam ka bashong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken ran koppa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melatau ya u bendriu bat habala pendram ya u katkum ka hok melasis pa ya u da ka jingisne lemba utrai jongi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka burom jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakamat jame kebeneng bat ki bor kebeneng bat ki sarapim bala kerku ki amane rengkat daga jingkamen ngi karpad yame to ai bagi sur jongi kinya so bat ka jonki kadba ngi pen bana daga jingero bas ngevret Bakhuid, utrai ublei ki pai, beneng bertei sawada kaburam juang me. Osana, Osana, turwa ublei shajrong, Osana ublei juno. En yaro yu bawan agar kenteng utrai Neng berjai sawaga uram jong me. Osana, Osana, turwa yu blei shajrong, Osana yu blei juno. ko himen ko para tongin duai ngi trang naga binda ka jingroi jang ka jimban sleu men siem Bakhuid baka hima uble kanang yar shushu hapo jongi pangindon jingi pangindon ka men siem ben yamap pangindon ka men siem ben penrit pangindon ka men siem ben yapdiang ben id yakiwei ai baka bor jisu nang trei kam hapo jongi baka hima uble kanang yar hapo jongi hakinga sem jongi dashisha melong Bakhuid katrai katame jong ka jingkoid barom namar katangi karpadiame to pen koid pen kantang yakini ki jingtarwa jangi da ka bapa ya umensiem jame kum ka umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka bai ngu yame ula kedia yavu badulai halage senran u om to shim bat to bam na ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka medjanga ya ka bai naiti na ka benda jumpi Hagaju kero kamendala le abamula shimya ka kuri badaka ba ingo biang yame wilaya ka halage senran u ong to shimba to dina ka ne pi baro na mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikud ya ka ben pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakar dor jangu Christ, pen koid yangi, pen koid ya ka men siam hadim pen koid ben kia ke bapangi bashitam, yada yangi nau bamen aki kalam. Ka jingmaya jong ka jinget, Katasin wangit bamduni Bangidin akani kakuri Ipen menaga jing yap jong mikutra Tatadu menwan namar kata, ngi ke ba pen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jongu, ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim, bar ya ka kuri janga jim penim.
ngida aingu aidem ne marmela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadi me bangi ki bayo benda hakamet bar ka snam ukris nginlaw ki bala pinyata le khawe da umensi em Bakhuid taken mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priyang hasatala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingit rangat bad Francis upa Bakhuid jangi wilbert marway bishop jangi but baharu ki lingdo bat kirinium takan ma lemro ya ki himmen ke para shinrang bat kinde ki bela yoti ya da ka bakarmen ya ke jimmi pat but ya baharo ki bela khalat no ha ke jingis ne jamme to pediang ya ki shaka jingshai ka kama jamme to isene yang i baharo ngi kar pari mi bareng khat bat kamari ate iso di Bakhuid ka kami jongo plai u joso Bakhuid kurim jaga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baharo ki rikuid ki bela pen sabha e me pateng la pateng ngilong ki babit bin ya bintalem ha ke jingim bam jikut but pengini ro but pindon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhavu kanla hame ublay upa badan bor ha ke jingelang khawe jungamen sem Bakhuid barro ko buram bat ke jingero junam la junam Amen. ko himen ko parato ngin duai ko bau Jesu lagi kayangi naga binta bar ke jing don kam jungi bangin dup la ban pensei so ya ka hima ublay ha ka jingim jungi ha ki inga sem jungi ha ka imlang salang jungi ha ki jakat tre jungi kopa jungim ba ha bening kalong Bakhuid ka teng jungi kan man kan ma jungi kalong mon jungi ha kin jau kumba bening to ai ngi minta ka jimbang jungi ka ba ha ka sni ba to ma ngi greng khang jungi kumbang ngi rungi ma pi ka bele sunir yangi ba do delam yangi sha ka jimben shoy and rei ta plait yangi na ka basiniyo ta plait yangi ngi karpart ko trai na ge jing siniyo baro ha ka jing spurn jamme to ai jing suk jing sign ha ge sngi jungi kramba da ka jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop ban ngi yo jing da na ge jing jinjar baro kat bangi dang ap kemelendia ka jingarmen Bakhuid but ka jingwan pa jung nom penim jungi u Jesus Christ Namar ka jume kalong kaila ka jume ka bor ka boram junam la junam ko trai Jesus Christ meu bela on ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spon jamme to ai ha ka ya ka jing suk but ka jingya tale kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo renka but pim Ringkat bat dam da ka jinge do Christ to ngin yai markelia Oh, kun lang ron jong play me bakit dagi pop ka pertay plus yo senayangi oh kun lang ron jong play me bakit dagi pop ka pertay Hakami ukun lambro jango ble hakami bakit na ka pop jango prate sukit to ke bela korsha ka jingawai jango ukun lambrot Henry
trai Jesu mela terwa hangi kalat kalinti banilang kawai batmi lembaga negi yukiris Bakhuid mela plilad yang iban pediang yame but mela rong hapo jangi lembaga ne communion Bakhuid but communion men siam kahima uble kalawan hapo jangi kahima uble don hapadeng jangi kadbangila trang yame kadbangila aiti pindem yalade hakamaj jame kabor janga hima kala sanshar yangi dakane ka bor sanshare ka donu jangi men siam jangi dakane ka bor janga hima sanshare ki inga sem jangi sanshare baro ki kam bachni jangi sanshar halor baro ki jing talon jangi sanshar halor ki jimpang jing shitam hakamet ka par jangi sanshar halor baro ki kam janga jingdum Jesu Bakhuid Penduno ya maharo ki jing suniyo na ka jingim jangi ay baka hima jame kanang roy hapo jangi band lamba ki kambarit jangi lamba ki jing snaurit mensiam jangi lamba ki jing kaloy jangi ban yamap yamas yasuk markalia minang yo ka hima jame hapo jangi karko kardo ka Jesu pangindo plaban stang temai biang ka hima jame kamda me hakinga sembala jot balapra hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. To ai bagi sakramen jame ko trying ikarpat kan pendap janai hangi yakat kabadon hapo jangki knamba yakie ki bangile niam haki dakishin Ninyo haga jinglong bashisha junkie. Da ukris utrai jungim. Utrai undon ringkad betpim. Blay badon bor badon karkuya pi uppa. Badu kon. Badu mensim Bakhuid. Yalisuk ban penbana yakakubor babhajung utrai daga jingim ka jumpim. Aspa. Sim Bakhuid, Baro Long Mamaniko, Jumta, Batrabor, Nam Lajunam, Amen. And Yero Yutra Jesus Christ, Nam Lajunam, Amen.